ngangai vila ji asngau gani ka khanatang syapang uthlen but hadu mentang inang tieng uthlen inang tieng ge jing sha khap thlen inang tieng ya ka bor ge jong uthlen ya ka ba uju le ru ban peniap ya ki breu tadeng ta don ki batieng yo don ba khap snyo ne khap ya ka jan but la da ka don kum kata shisha ki breu ki shep tieng uni uthlen ga jing kali kalong hatu dan dan kan kum ka khanatang ju ki khasi ngiong bo thlen udan but la dan nhiều tàu thlen hang te po dan thlen but habala dan nhiều tàu bsen la ong ba de ban ba man plut no e ta ka do jong u baro but la don ka wei ka long kami ka ba kalabu ya ka ta ka do khndiat naga banta ban ai tau khon ka ta ka de ka khanatang khasi ki jong hinrei naga ski ka sngi ka la klet no ban ai but kumta uta uthlen ulas dang ban kren briu naga ta ka ro but hadin ta kani ka briu ka sngo kumba kadai ban penbiang yau tau thlen bat kumta kumba uthlen udawa yau tau langyong naga ka smol tho bahap ai dau brio tadeng ta kat bakanang la penbiang uthlen ru penbiang ka kumta ka roi ka sba ka pau ka roi ka ta ka jingyo jingkot jengka ka pu ka ta ka yeng ka sem ru brio ba riu ni uthlen da umla ban penbiang sho ya ni uthlen upen le ran uthat klem ran baru bam do ya ka ta ka yeng wei hadin wei bat kumta kawan ra ya ka jingma kawan ra ya ka jingmen sao ya kata ka yeng ka bari yau neu merat kata ka ka jinget khasi ban nganget ka long ru kumta namar ladang ong ngamnget kata ka ka jing sabiet ka jonga ndre nganget bakini ki men sim ki dan padeng ta don apeng jongki ki bala thaj lu ban ri yau neu bsen ban habakila thaj ban ri yau neu thlen ki le kumno ki le chau sim bat ki haban penlengkut ye ladi bat ki haban bret no ai kata ka spa ka ser ka rupa ka jong ki kat baki ki don bat hangta ki le ban sarandaros iem bat us iem un sa iPad ya kata ka jankup ya ki da kata ka batmai ya ka bam dei shu na kata ka bami na ka jing yo na ne ka jing ai ka jong tau sen re da ka batmai ken ya ki kani ka jing ya thu bat kani ka dei ka ta ka jing shisha ya ka ba ngilai ya ka pormen shwa bat kalong rukum ta hado menta te dona pring jong fi le se ka ne ka poro ba pipiri besen le se piri ya kini ki jingri mendai bat pila kwa ro ban e no e ni ki jingri mendai la da ka de ka tarol ne de thlen ne ki ta ki jingri mendai ka ba pi phim kwa shu ban ri pi pila thaj ban pen biang pila thaj ban sa ya kini ki mensim jingdum pila kwa ban e no ya ki ngasngo bakalat ka don ya pi ngasngau kalat kadan kumno ban pendekut yakini ki jingri lane kumno ban pendekut yakini ki mensim kwa banong ifi kadai bi tang ha ka kerteng ga jong Jesus Christ kadai tang ha ka kerteng ga jong Jesus Christ ka ba finyo ban IT lut no ilade da shisha hau bat la fil IT lut shisha hau kumba kilet IT no house em ngakwa ba la fi IT no ilade house em kis em ba utrai ki trai ban nganget kata ka bor jong ka jingdom ka bor jong deu bsen kanom la le don bor shu ya ka jing em ka jong pi de hang ta ba ka tin ka jong blai ka ong ba u jisu ai ka bor ya pi ban yu roj alor ki bsen alor te ki nyang lar tham alor ka bor jong nong shun bam dan ka ek ka bala ban pen sneu ya pi da pidang ri gi ni jing ri kwa brong fi IT lut si sha no hau trai IT lut yala de ha u trai ba ngange ki ni ka jing ri kanom la le don bor shu ya pi ba kadai ya pi ba pen ngoi ban yo e ka jing dwai na ki chakri ke jong trai bat ban pen slap niang ya pi kadai ya pi ban yo ro la da pi bat yo e ka ka jing pen baptis dai ban shimru ya ka ka jing pen baptis kala ka bumut shisha pediang ya ka ka jing pen baptis bat pediang ru ya mensim jong blai ba pi haban em bat ka jing em ka batang shisur ka jing em ka batang shilan ba kata kalong ba pin rai ban shakri ba yau Jesus Christ pada intan kwa brong ipi ka sngi ka bamenta kalat kelenti kadang don ya pi tadeng ta utrai wi ya pi bat wat nom em ha ka jing pen ram wat nom em ha ka jing le rain ru dan pedeng jo pi i wei hadin i wei kila yap na ka yeng jong pi ba pim kwa shu ban don ka ni ka mensim pi ting yo ka wan sakapali ya pi sngu shep ting na ka kwa banong ya pi pim dei ban le rain pim dei ban sngu shep ting ru namaru jisu dan ban ya dai pi u jisu dan ban le ki kamwa ha ka jing em ka jong pi tadeng tau trai wang wan nga fi barok ki ba thaj ki ba khya ka jingkit la daw ni sen ula dei shisha ka jingkit ka ba khya ya pi
Lada ka ni ka bor juga jingdom ka along ka jingkit ka bakia pi wan hau Jisu. U Jisu un pen sting ya kata ka jingkit ka jong pi. U Jisu u de usim jogi sim, u trai jogi trai. Ya bahaga kerteng ka jong o ki khosi borok kindam krop. Barok ki tlik in pla bau Jisu u de trai kita ki bor ha beneng ha khando barapok khando barok kita ki bor. Ki ha bandam krop haga kerteng ka jong u Jisu Christ. Ngai utra ai bore pino ne kasngi wanum sngole ran ya kata ka ba pipi don ya tho agi shakri ke jong blai ya tho ha ki ki shakri ki bala ban duai na kam ta jong pi ban ngini i shi sha ya ka kamba ya ka deliverance ya kata ka jing pelat ya ka ba utra un pelat ya pi ngai unu ksot ni ka bor bamman kan ni ka bor jing dom kan amla an ple ran shu ya pi kan amla ban du te shu na pi kan amla ban le don bor shu halor ka yeng ka sem ka jong pi la ka de ha ka kot ka khia ka jong pi wan ha ka jing em ka jong pi pem de shu ban shep ting la pi la IT ya la de hau trai ta de ta la da pidang don IT no hau trai ban tip shi ki shakri ki jong blai ngin yo ban dwai na kam ta jong pi utrau i ba ya pi un ai ka jing lai loi ken ya pi ngai bu Jisu un kar khu ya pi un ai pi ka bor ka tin ka jong blai ka ong Marcos kalnong ka ba khat reu de khot ba khat nyau ka ong kini ki dak kin bot e ta ki bangai ha ka teng ka jong a kini be no ai ki ksoi ba ding ta pi don ni ka bor ban be i no bsen pi don ni ka bor ban be no thlen kini ki bor ka jingdom ki bon ka jing im jong pi la ka ka taro na swar na ka lasam na ka kum no pi don ni ka bor ban be ban ka kwa banong e pi wan shik shik jong tra ngini be marangkat ba pi ngini i ka kamba ka jong trai ha ka jim ka jong fi ka tin ka jong blai kong malaki no ma saw ka khot ka balai kong ba pin yo rot ya kita kinong shon jong pi yo syaitan ba ulong ka de pe ha po ki slajat ka jong fi fin yo rot ye baman pin yo ai ka bor ndai shu baman un yo rot ya pi ndai shu baman un le don bor ya pi ndai shu pin don kam ban ai ya ta ki jing knya pin don kam shu ban ai ya ka ta ki jing ai ka jong pi ban biang ye gini hoi kwa ba no fi bo trai ulal ai ya ka jing knya pin don kam shu ma pi ban ai jing knya ban biang you know marat ngai bo trai un ai fi ka bor no ne ka sngi ba man ta pin yo mat ya ka jing pelai dan apa yang feel say pi dan ni jingkit ka khia do kata mdei ba pi kwa e ban ri na mar kala shwan her pateng pa kala ka pali ke jong pi ban ri you know marat menta pim kwa sho ban ri henry kala de ka pali ke jong pi ba pim la sho hiru ban pen biang ba deng tau sedang man bam kalai pi henry ngai ha ka gerteng ke jong Jisu pin yo mat ya ka jing pelat ha ka gerteng ke jong Jisu pin yo mat si sha ya ka jing job ba ngai utra le ki kamba naga banta jong pi ngai ine dwai ke ni ka sngi ba mta ngi ne dwai wanum smol ran pentip shi ki shakri ke jong blai pentip shi ki breu ki jong blai ki bla ban dwai naga banta jong pi ine dwai ke ni ka por ka ba mta haleluya ine dwai lada pi dai ma pi ba u sen u soi udang te udang khom ya pi udang le don bor ke jing ke jong pi udang ban ben ya pi ba udang dawa ba ya ta ke jing knya na pi ngai u traun ai ke jing pelat ya pi ine dwai ni ka sngi ba mta hallelujah haga kerteng u Jesus kini ki sen kini ki thlan kini ki bor jing dom ki bor baman kini ki bor ki bate ki bakom ki ban ban kini ki khon haga ne ka khlep mat ngada kren ya pas syaitan jing dom padai ka bala sharem padai ka bala shajob namaru Jesus la sanar ya pa ga ding na bat pam dan hok sho pam dan bor sho namaru Jesus la penrem ya pa hallelujah haga kerteng ga jau Jesus nga kren bang ngada shopna ya kini ka jing tre ka jong pa ga ne yeng panom la sho ban le don bor halor ga ne ka yeng panom la sho ban le don bor halor ki khon jong ki yang namar ha ne ka sngi ki la IT ya la de how Jesus baru Jesus de try pam de sho ma pa ka try pam de sho ma pa ka ba le don bor ka ban le kan rat halor ka ne ka yang ra u Jesus la kan rat u Jesus la try bana do ka ne ka sngi ka ba mentah ka teng ka jong u Jesus nga kren ya ka jing pelat nga kren ya ka jing pen khia nga kren haleluya ya ka ta ka jing try nga da pendekut no ya ka ta ki bor jing dom kita ki bor baman bara nga da kren ni patlen ka taro ada keren ni kata ka lasam na ka bor jingdom ki bor batray haleluya kata ka jong ji saban kan riak no na ka yeng pam dan hok show ban shong na ka yeng pam dan hok show ban don bor halor kini ki khon kim dan kam show ban ai jing knya na ka mata jong pa haleluya ha kata ka jong jisu haleluya ngada keren ngada shop no ngada keren ni ka jing pelat ngada keren ni ka jing pen khia ya ka yeng hi bar ka we panam la show ban shim ya ka jing em na ka yeng soi panam la show ban lutin na ka yeng panam la show ban don bor halor ni ka yeng panom la shu ban le try kli alor gani
ke yeng namar kani ke yeng kala pediang ya Jisu kemunong penem haleluya Jisu mede unong penem mamelawan penem ya ki kani ke jingkit ke bakia ke baki ki ba abaro shikata hagane ke klep mat la weng no la penjot no e ke lingkor jong kani ke jingdom hagane ke sngi haga gerteng ke jong Jisu ya ke jingkit la pelat no na kerendang ke jong pi ya kata ke jingba ya kata ke jingkom baro la penjot no hagane ke sngi haga gerteng ke jong Jisu ubana Nazareth haleluya pi bidiki kon ke jong trai wanom sngo la ran wanom sngo biet haga jing jong pi wanom so shep tieng shot na do menta ke sngi namar ke sngi ke sngi jong ke jing pelat ya pi kan haleluya tho ishiki shakri ke jong blai fla an phone pila ban ya tho ingi ban duai ban ai ngo ya pi ro ke sngi au try la pen kia la pelat ke ya pi haleluya ada duai ngada ai ngo e me ko pa mele iki kamba try ki kon ki la that the try man pen biang you know marat you know jingri ki la that the try haleluya ki wan ban bread ya ke jingkit ke jong ki hame pa try ngada ngai do ke sngi ablai haleluya haleluya ki yo ke jing pelat haga kerteng ke jong Jisu no amen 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 kibor jingdom kibor beman kibor ksoi kibor krai kibor jong soitan kinam la asyo ban le try kle kinam la asyo ban le don bor halor ka jing im ka jong pi u Jisu de try ba dei mu kan rat jong pi pen ko ngo ya u kai menta fil ayo do kan rat u batmai dei sho u to kan rat u rim u badawa na pi menta u Jisu dei mo u ba pen biang ya pi un pen biang na dong sha dong ke jing im ke jong pi un ai ke jing suk ke yeng ke sam ke jong pi un ya da ke jing im ke jong pi ya ka yo ga kot ke jong pi ya ka kot ke khia ke jong pi un ya da u Jisu ya pin do menta ke sngi u Jisu dawa jiknya eru em ba pin ai shu ru dawa tang de ka wei ba pin pen red ba pin pen ka mo ira di ha ga tin ke jong im ke jing im ka ba shakri u trai ka ba da ka men sim ke jing kemen da ka men sim jo ke jing sung mo shakri u do menta ke sngi trau e ya fi ngin se kendo pat ki bor jing dom ki bor jing pang ki pate ba kom ya pi ki bor jing shaitan ki bor ka kiat ki bor jing ka drugs ka bor jing ki jingle auria ki ni baro ro ki ni ro ki men sem jing dom ki pate fi no da si ki no la de tra sho e ki jing jong fi pi yo jing pelat pi yo e ki jing lai loi ro Jisu e pelat fi sa phone yang iro da fi dan don kam ye ki jing dwai phone ngi yo ban dwai sho e pi pila man ro sha ki ka office pila ni ki ka address ka ba PE ha screen ke jong pi u try on ka ku ye pi ngi sngo comment app ni kan do ye pi ban yo ban ye dwai ba pi pila ban share ni ka video ru pila ban ye tho shagi wei ru but pila ban subscribe ru ni ka channel ka Portnet TV bat ngai pin yo ye ku bor man la ka ski man la ka step u try ai ka ku bor ka mai ta jong pi try ka ku ye pi ka bless you ngi se kan do